MeghalayaPost.news. Ban wanrah ïa ka jingïatylli bad ka jingïeit hapoh ka shnong ka thaw bad shi bynta ruh ban leh kmen ïa u snem thymmai ka shnong Mawkhla Mawsyntai kumba ju leh shisien shi snem kumba la ïalam da ki longshuwa ki manshuwa. Mynta ka sngi ka la pynlong da ka jingïabam khana shnong kaba dei kawei na ka thong ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ki paidbah nongshong shnong kane ka shnong. Ïa kane ka jingbam khana shnong la ïalam da u rangbah shnong u Bah Singrum Shylla bad ryngkat ka jingtreilang naduh ki seng longkmie ki seng samla bad la wan ruh ban shim bynta da u Bah Fining Star Lyngdoh uba dei u nongshong shnong ka shnong Mawsyntai kum u kongsan ha kaba u la noh synñiang ruh da ka song pisa sha ka shnong Mawkhla Mawsyntai. Haba ai jingkren ha kane ka sngi u President ka seng samla Mawkhla u samla Munlibha Kleiñ u la pynpaw ba ka jingthmu ba kongsan ban pynlong kum kane ka jingïakynduh lang lyngba ka bam khana shnong ka dei ban ïalam ne ai jinghikai ïa ki khun samla ha ka lynti kaba beit ban ïoh ïa ka jinglong kawei bad ba kin ym bakla ïa ki lynti ïaid ba kin ym ngop ha ki jingmlien kiba sniew kum ha ki jingdih buaid bad kiwei kiwei pat ki kam sniew. Ka Kong Elbina Binong kum kawei na ki dkhot ka seng longkmie ka la kren halor ka jingïaid lynti jong ka shnong naduh ba la suit la shor ïa ka shnong kam don kano kano ka jingïabishni pihuiñ bad kane ka shnong ka la kiew stet ha ka ïoh ka kot bad ka bha ka miat jong ki paidbah nongshong shnong kaba dei lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei Nongbuh Nongthaw. Na ka liang u Bah Fining Star Lyngdoh ba kren ha kane ka sngi kum kongsan u la ai ka jingïaroh naduh ki bor shnong ki seng longkmie bad ki samla ba dei lyngba ka jingdon ka jingïatylli ki la lah ban pynlong ïa kane ka jingïabam khana shnong kaba long kum ka dak jong ka jingïeit bad ka jingïatylli hapdeng ki para nongshong shnong. U la kyntu ruh ba ki dei ban dang bteng ïa ka jingïeit bad ka jingïatylli na ka bynta ban kyntiew ïa ka shnong ka thaw namar dei tang lada don kata ka jingïasngewthuh jingmut bad ka jingïatylli ka shnong kan dang lah ban kiew ha baroh ki liang ha ka long briew ka man briew. Lyngba jong kane ka sngi nalor ka jingbam khana shnong ki paidbah nongshong shnong la pynlong ruh ïa ka jingïalehkai bapher bapher ba la shim bynta naduh ki samla ki longkmie bad ki heprit ban pynkmen ha kane ka sngi ba ki pynlong ïa ka jingbam khana shnong. Samla shnong, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka seng longkmie shnong bad kumjuh hi bad ka dorbar shnong, te kum ki paidbah nongshong shnong ngi sngewkmen bad ngi dap da ka jingsngew ban ainguh ïa U Blei ha kaba ngi ïoh ïa kum kane ka lad. Ka shnong ha ryngkat ka jingtreilang bad ki tnat bapher bapher ngi ju pynlong ïa kum kine ki jingbam khana man ka snem. Te ha kane ka sngi ha ka 8 tarik jong u January 2026 ngi la ïoh ban ïalum lang kumne ban wanrah ïa ka jingïeit ka jingtylli namar ngi sngewthuh hi haba ngi don ka jingïeit ka don ka jingkohnguh bad haba don ka jingkohnguh ka wanrah ïa ka jingtylli. Te ha kane ka sngi ngi la ïoh ban pynlong ïa shibun ki jinglehkai kum ha kaban ïa mareh marathon, nangta ngi la ïoh ban pynlong ïa ki jingïakop kem han, ka jingïakop kiew siej, nangta ka jingïa-um ki khynnah ha kaba kiba bun ki khynnah rit ki la ïashim bynta da ka jingsngewkmen. Te na ka liang jong ngi kum ka seng samla ruh ryngkat ka jingtreilang bad ka dorbar shnong hi kumjuh ka seng longkmie ba nangne shakhmat ngi dang pynlong shuh shuh ïa kiba kum kine ki jingbam khana namar ngi sngewthuh hi ban pynlong ïa kum kine ki program ka wanrah ïa ka jingïeit ha ka imlang ka sahlang. Te haba pynlong ïa kum kane ka program ngi ïoh ruh ban sneng ban kyntu ïa ki khun samla ban hikai ki hep ki barit ba kumno ngin ïeit ha ka imlang ka sahlang ban kyntiew iwei iwei bad khamtam ruh ban hikai ïa ki khun samla. Khamtam ngi im ha kane ka pyrthei kaba bun ki samla ki ngop ha ka jingdih ba sniew. Te hynrei ha kane ka sngi ngi la ïoh ruh ban sneng ban kyntu da ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ki hep ki barit, ki khun samla. Ngeit skhem kaba kum kane ka jingkynduh kan kyntiew ïa ki imlang sahlang ha kiba bun ki liang. MeghalayaPost.news.